Ka Jingbom Don jung accountant hak office jung ka public health engineering West Khasi Hills lar benai kan thi kelabu iki mustarul ki batrai hak te katanat hak jing ka bakrau namar ka tulop jung ki ka saalut mental asan benai halor ka te jing ki noalam jung ka all Meghalaya mustarul progressive workers union jung ka West Khasi Hills district PHE unit hak sing baar kilapan long ka jing lang hanong ston ki noalam bat ki dekhot jung ka union habai keren ber ki nong thok khubor hadin ka jing lang kilong baka jing bom yu tulop jongki kelabu ha ka jing ka bakrau ya kilong ying long sem ki don ru na preng ki mustarul ki ba shushong wai hayin ki breu ki ma shu ban siu ya ka bai wai kat hadu bagi trying kila thnum bat kila thmu wat ban pha mi no eki ha ka bai de ber ka te ka jing uba John Lengkoi ubreu presiden ka union ulong babun sin bunwat kila leit ban pensengau ki officer jong ka te ka tanat bat kila karparu ban plait no ka tulop jongki Henry nak daw jong ka jingbom don jong accountant ki officer kimla ban le AA hang ni lemba ka jing jungi kum ki mustarur hakum ki por ya ka bangi kendu ya kene covid khat khandai hoi yuan hang ni ra ka jing sokhia hadu kata-kata nama kajing bomyo jungi ya kajing siu kum kinong pela ki barit jong ka office PHE hoi mentang lia kedu jing ha kini kisan penai ya ka bagi himyo ya ka tulok bat bun ba ki paranong tre barit ke jungi ki balai ya kendu jing khamtam itu badon mata pedeng ke jing sistem ke jing sipa ya ka ba ngi kum kinong yalam ya ka ba maki kila pensengau kum badai sati semoi sharing do sharamrai bat syam makasa bagi don ki ba sistem ba wat tang ka bai dawai ru akum kani kapor kimio isu ya kata kajing siu nah kata kajongki bat khamtam itu kibriu kiba syong haki yungwai menta kitrai rasdang ban be yaki namar ba kimyo shu ya kaban siu na kabenta kabai wayeng bat khamtam ni kinong trai kum ki mesrur ni dai tang kinong pala batang kajingyo jongiru kabadaitan kalong kabarit hadu kata-kata tina kaliang imahajon ru ladang eleksium yo khau ya bam akum kini dipor imaisu namar ba piting yo ngingim lasu ikaban siu ya karam kejongki tina kaliang jongikum kinong yalam jongka PHE unit nilalek ban kendu yaki officer ke jongi hangtai ko office ban beli babalai kan katulok ke jongi ka kasakut hagni por nomor khamtam bangira wat jumut yaki wei di department bat khamtam ki badai lang po ke department ke jongi po ke PHE ki badai na ki wei district niyo sngau bakilayo ya ke jingsiu ke bapura na kata kajongki henrei niso phala batang hani po noston jungi hadu mentang patyo ya jingsi na kata ka tulok habangi kum kino yalam habangi lalai ya ban keli bertheu ya ki officer kajongki mereka jubab kajongki kalong baik ba om don u akontan ya ban sign na kata ka tulok kajongki tina kali kajongki habangi ya kren sani maha syaphanggani lemba ki pradkhot jongga union hi bahakum gani kapor ngimbo mansi ban mi madan ya ka bandawa ya ka sorka basngau baha ban pha no ya okontan ubati kana ubadei apo ka office PHE namar ka jimbom don jong okontan kalong ka jingdo nong ka bakrau ya ka office yani bat baro ki bapenon ya okontan apo ka department ka jongi la arbanai menta bang dona kontan office jongi